Nehemia lalong berkandai at kodam kanyo kaktiin ke jumble ego ongba remilong ublei uba kloi ban ma uba ai bad uba dap daga jing isnei uba tut ban bitar uba kan rei haga jing isnei bad memshem lagan tait no yaki lada ublei ulong ba kloi ban ma tu ai ba manga ma piru ngilong gibala kloi ikaban pai sho ublei daga jigla kabamun wat shim kabu ya ublei wat ong ba ublei na mar ba ulong ublei badap daga jimap tipini im kat ba pimon tipin le kat ba pimon wat pendon kam ba khalai ga jinga e ga jong tra Jesus renga khwa ba noi pi na mar ba ublei ulong ba kloi ga ban ma tolong piru kita gi ba kloi ye ga ban mi no na kata ga pop ga ba pi pidon na kata ga pop ga pi singot nat man le na kata na ka e ga ban ja pa thai mi no tolong gi bala kloi ban mi no nang ta ban pai shoblei kana ba pi pinyo ye ga jima